Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka shnong Rtiang kaba don hapoh ka Ri Bhoi District, harud ka surok na Umsning sha Mawrong, ka la pyni ïa ka nuksa kaba bha eh sha kiwei pat ki shnong hapoh ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Kata ka long ba ki paidbah ha katei ka shnong ki la ïanoh synñiang ban ïarap ïa kito ki briew kiba la ïoh Covid-19 ha katei ka shnong. Lah ruh ban kdew hangne ba ka shnong Rtiang ka dei ka shnong kaba la don ki briew kiba la ïoh nyngkong eh ïa ka khlam Covid-19 ha Mawrong Road area. Bad ha katei ka shnong la don ruh ki briew kiba la khlad na ka khlam Covid-19. Nalor kata, ki la don shibun ngut kiwei pat kiba la ïoh ïa katei ka jingpang. Pynban haba phai sha kawei pat ka liang, lyngba ka jingnang ban pynïaid ki nongïalam shnong bad kumjuh ruh da ka jingïatreilang ki paidbah ha katei ka shnong kiba la kloi ban ïarap ïa kito ki longïing kiba shah ktah na ka jingpang Covid-19, ka la pynlong ïa katei ka shnong ba kan lah ba kan teh lakam na ka jingsaphriang ka khlam hapoh katei ka shnong. Kata ka long ba ki lah ban teh lakam ïa kito kiba ïoh Covid-19 bad nalor ki da ïarap ruh ïa ki. Ka shnong jong ngi ka dei ka shnong kaba nyngkong eh sha kane ka thaiñ surok Mawrong kaba shah ktah ha une u khñiang jingpang Covid-19. Khamtam lei lei shuwa jong une u bnai, haba sdang jong une u bnai, ki la don shuwa ar ngut lai ngut kiba la ïoh ban shah ktah ha une u Covid-19. Bad hadien ka don ka jingïap briew na ka positive case, na kata ka sa kiew, ka nang kiew nang kiew shuh ka jingïoh positive hapoh ka shnong jong ngi. Te kum ka shnong kaba duk, kaba dang rit, kaba don hapdeng ki jingeh kiba bun, kaba ngi dap da ka jingkhuslai haba kiba bun ki positive case, ka jingeh hi kaba kham bun hi ka dei ka shnong. Hooid, ki nurse, ki frontliners ki don ka bynta kaba khraw ban pyni lynti ïa ngi kum ka shnong, kumno ba ngin leh, kumno ba ngin take care ha kaba ïadei bad kane ka positive case kaba don hapoh shnong jong ngi. Hynrei ka kam kaba kham bun hi kaba eh, kaba ih ka long ha ngi ki nongshong shnong hi. Namar ba lada bun ki positive case, lada bun ki ïing kiba la shah shong pynkyrpang, kito kim lah shuh ban ïaleit trei leit ktah, kim lah shuh ban ïoh ïa ka bam ka dih. Na kata ka daw ka jingeh ka dei kata kawei. Te kum ka shnong hi baroh kawei, ngi don hi ka jingsngewlyngngoh, ki don hi kiba kylli. Haba ngi leit ha ïing jong ki, ngi ong ba phi hap ban shong pynkyrpang lade namar ba phi dei ki primary contact jong kine ki positive case. Ka jubab kaba ngi ïoh na ki ka long ba ngin shong ngin kohnguh ïa phi, tang ba phi hap ban pynbiang ïa ka bam ka jong ngi. Te ngi ïathuh nangno ngi ïoh ïa ka bam jong phi. Haba phi phah shong te dei ma phi ban ai ka bam ïa ngi. Kata ka dei ka jubab kaba ïoh na kine ki ïing kiba hap ban shong pynkyrpang lade. Te na kata ka daw ki ong, haba phim don te balei phi phah shong? Ngi ong ba kane ka dei ka protocol jong sorkar kaba wan hi naduh na jrong, ngi dei tang shu ki nongïathuh ïa phi, hynrei ka direction hi ka wan na ka sorkar ba phi hap ban shong kyrpang. Te ki ong pan na ka sorkar, ai ïa ngi, ki ong kumta. Te ngi pat ngi ïathuh ba na ka liang ka sorkar kam don ei ei ka jingïarap haduh mynta. Ka shong hi ha phi bad ka shong hi ha ngi ka shnong. Na kata ka daw phi hap ban pynkohnguh ïa lade ban shong ha ïing kat kaba ngi lah ïa mynta shipor, ngin pynbiang hi na ka liang jong ka shnong. Dei na kata ka daw ba ki halor jong kane ka jingkylli jong ki paidbah, nga kwah ban ong ha kaba ïadei bad sorkar, haba ka phah ban leh kine ki contact tracing baroh, haba ka ong ïa ngi ka dorbar shnong, phi peit bha, ong ïa kito ki longïing ba kin shong kin sah. Te lada ki ong shim bad kane, leh ïa kata, te kan jem ïa ngi. Lada ki ong ba baroh shi shnong ruh ym lei lei, lada ki wan ki jingïarap, ngim ong 100%, lada long tang 50% lane 40% ruh, ka la ïarap shibun ïa ngi ki nongshong shnong. Te nangne ngi sngewbha ban pynphriang lem ïa kane ka khubor ba malu malang ïohsngew hi ba hapoh kine ki shi sngi ar sngi ba kan sa don hi ka jingïarap. Mynta dang khohreh ban ïarap. Kiba ïap ki la nang ïap, kiba pang ki la nang pang, kiba shem jynjar ki la nang shem jynjar, mynta dang sdang khohreh. Tip haduh lano ngin ïoh kita ki jingïarap kiba kum kita. Te na ka liang ka shnong ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki riew shimet ha shnong ha thaw, ki longïing ki longsem, hadien ba ngi la pynbna paidbah ba ngin ïa noh kylluid ban ai ban ïarap sha kine ki longïing kiba la shah ban shong pynkyrpang. Ki la noh da ka mynsiem ka jingsngew khia, da ka mynsiem ka jingsngew kit khia ïa ka kam. Don ha kane ka shnong Rtiang. une u surok Mawrong jong ngi. Ha kine ki khyndiat sngi, ki taïew, bad mynta baroh shi bnai, man la ka sngi ngi ïaid ïa ki shnong hapoh ka constituency. Te nga kwah ban ong ei ei khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka khlam COVID-19. Kumba long mynta hi ha une u surok Mawrong jong ngi hangne, tang ar tylli ki shnong kiba la shah ktah, kiba la kham shah ktah. Hooid, ki don kiwei ki shnong kum ha Nongsohngo, ha Umkei, hynrei kiba la kham shah ktah hi ka dei ka shnong Rtiang hangne bad ha Mawlyngkhung. Kine ki dei ki ar tylli ki shnong. Te nga kwah ban kren hangne na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency Mawhati baroh kawei. Shuwa ba ngi ngin ïakynduh ïa ki jingeh, ngam kwah ba ki nongshong shnong ki jong ngi kin ïakynduh ïa ki jingeh. Balei nga ong kumta? Namar ba phi i ha ka jinglong jingman, ha ka rukom ngeit ka jong ngi u Khasi, ngi don shibun ki jingeh. Ki don kiba ong ba ka khlam aïu kata haduh mynta. Te ki don kiba sheptieng shaba palat ruh. Te phi i kane ka jingdon lang jong baroh arliang, kiba ngeit bad kibym ngeit, ka pynmih ïa ka jingkulmar. Hynrei tang kawei nga sngewkwah ban ong hangne ka long ba lada na ka liang jong ki shnong, ki nongshong shnong jong ngi ngim shim khia, kan buh ki jingeh. Ngan poi sha ka point kaba nga mut ban ong. Nga sngewtynnat ban don hangne ka shnong Rtiang hangne. Ka shnong Rtiang hangne ka la long kawei ka nuksa na ka bynta kiwei ki shnong. Mar syn jia, mar syn don kiba ïoh positive, ki nongïalam shnong ki leit ban kynduh ïa kito ki longïing. Ki ong ba phi hap ban shong ban pynkyrpang ïa lade. Te ki longïing bapli ha ka jingduk ka jingkyrduh ki kren ki ong ba da ngi shong ma ngi naei ngin ïoh bam. Te kaba sngewtynnat ka long ba ka shnong Rtiang hangne ka ong ba ngin ai ma ngi. Ngin ai ma ngi ka jingbam. Haba don saw ïing san ïing kiba positive, ngi sngewthuh ba ka shnong ka dang lah. Te na ka liang ka shnong ki ong ngin pynbiang ma ngi. Te ba sngewtynnat ka long ba nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa kane ka shnong hangne. Ïa u rangbah shnong, ki nongkitkam shnong, ki dkhot jong kane ka COVID Management Committee, kiba la shim khia, ki pynbna shnong, ki ong ïa ki paidbah nongshong shnong sngewbha ban ïaseilam ba ngin ïarap ïa kine ki longïing. Te na ka liang jong ki nongshong shnong ruh baroh ki la ïasei ki luid. Ka la mih shibun ka pisa. Bad ym dei tang ka pisa, ki don ki wanrah da u khaw, ki don ki wanrah da u jhur. Na ka liang jong nga ha jingïarap ïa barit, i long tang jingai ïa barit eh. Hynrei nga ïohi ba kaba bun hi ka jingïarap ka dei para ma ki para shnong. Te kaei kaba mut ban ong hangne ka long ba lada dang don saw ïing lane san ïing kiba ngi la buh ïa ki ban pynkyrpang, ka dang suk ïa ngi ban teh lakam. Nai ap haduh ba kin da bun ki positive cases, khnang ba ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang kan ym pur stet. Te kane ka dei ka nuksa na bynta kiwei kiwei ki nongshong shnong. Ki longïing haba ki shong pynkyrpang ki donkam ka jingbam, ki shong 10 sngi, 15 sngi, naei kin ïoh jingbam. Te ka shnong baroh kawei nga sngewthuh ba kan ym don jingeh ban ïarap lem. Te dei na kata ka daw nga ai kane ka khubor sha baroh ki nongshong shnong hapoh ka constituency. Phikir lypa naduh mynta, pynkhreh lypa, khnang ba kine ki jingeh kin ym jia. Balei nga ong kumta? Namar ba ki don ki shnong ki jong ngi hapoh ka constituency kiba hap mynta ha ka containment zone, kiba na shnong kim ïoh shuh ban mih, kiba na bar ruh kim ïoh shuh ban rung. Te kane ka dei ka jingeh. Ngam kwah ba ki shnong ki jong ngi hapoh ka constituency kin mad ïa kane ka jingeh. Te namar kata ka bha ba ngin pynkhreh ban pyrkhat lypa khnang ba ngin ym mad ïa ka jingeh. Hooid, ngim lah ban len kumba la ong mynne shakhmat. Ki don ki briew ki bym ngeit, ki pyrshang ban sait lah. Ki don ki briew kiba ngeit shaba palat ruh. Kata ka dei ka jinglong briew ka jong ngi. Hynrei kaba kongsan hi ka long ba ngin pynkhreh, ngin ïatreilang ka shnong, ki nongshong shnong, khnang ba ngin lait na kane ka jingeh. Kata ka dei kaba bynta kaba kongsan eh kaba nga kwah ban ai ka khubor sha baroh ki nongshong shnong hapoh Mawhati constituency, ha ka dong Ri Bhoi ka jong ngi. Bad nga ngeit kan long ka nuksa ruh na ka bynta kiwei kiwei ki shnong kiba don hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.